ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ki thei yele kai jong ka senrop lang gila yo Korea ka nam job ka baneng kong ha ka sngi sedang jong ka second women's knockout ka balapan long da ka oste pi oin hamadan umroi hadian makilala ban pelim no ya ka kenhon ki thei yele kai na Smith da Laigo Lanot ya gani kalumpung yele kai la Plie Pyrda da president jong ka RBYF Senkme uba Bipul Thangkeu uba lalong ko mukongsan Rengkat ka jing sakhilang jong ka branch manager ka SBI Bank Umroi branch ka kong V Lengdo uba Shalan Seliang bat uba PB Seliang uba long urang ba snong jong ka Umroi umdo berti bat kiwei. Oh em, rồi. Ready? Bayar.